Uwei usamla ula khlat no sandan na kani ka slapur thei kat ba uwei pat ula men saujer hadien ba ka slap jong ka ga building ka badan hapdeng sor nongpo ka brang shna pen pra ka la hap kin san kat ba gidang trei men ta ka steps sin se jan kat kum ka khubor bala yo lum la ong ba ka ne ka jinja ka la ja ha ka por kum ba shi phau ka jing step ha ka wei ka building ka ba dei jong umangat lang dhar ka badan hapdeng ka sor nongpo bat ka brang dan hapdeng ka jing maramat ban shna pen pha henrei ha ka por ba ki saw ki samla ki dang trei kinsan ka slap jong kamala bakham haneng kala khallam bat ban sundan ni ki hagate ke jingja uwei usamla ubale tip kerteng kum ujelin manggu arphos nam karta ula khlat no kan ba uwei bat usamla bala tip kerteng kum usolar limpuit khat khandai snam karta ula men saujer bala penkit marmari u civil hospital nongpo kat ba ki arngut ki balat thau na ke jingja khlamen saw ki kunthop ya una lor mirsing khat khandai snam karta bot utor bor damlong arpu asnam karta baro sawngut ki dei ki bana ka shnong thau ri bhoi district hadian bagi pat ba kila yo jingtep halor kate ke jingja kila mare stat shaka jaka bandit ai jingarap ningkong e lala ban sei yo ba men saw bat penkit no hospital kat ba hadian kat tu kat nepor lala apat ban sei yo te usamla ubala sa kwat hapo kate ke building bat ubala do no yala ke jingim nakaliang ki pulit kila poi marmar shaka jaka ban pelong ke jing toket bat la penkit no ya ka met jang ubaklat civil hospital nongpo manle e ki jing don kam kat kum ka an hadu menta ki pulit kidang beteng ya ke jing toket ban lap ya ka daw bat ki jing tep ki bakham banya halor ka ni ke jing ja Akong. Batuk. Cepat. Batuk. Magic dong. Ada yang kalau di Jinja kuno kerja seperti ini. Masih susah untuk syutit betul ni. Lemput berkara detik itu saya ro syutit itu tahap sudah dulu. Nak kecil kedua. Hakun kan kecil saya kapur hilang pada. Hah? Kapur. Ber Koduna. Kita kan mau Tray tang sangat. Ini berapa ini? Dari sekejap usinang nombor satu. Ada nanti masalah terkecil itu jangan bertanya. Nila pat ay pagbak ay pawan yarap. Te uway ding si arngot tang arngot in maruton ha jika kantor. Te tang arngot uway. Ano kung kakadira sa karon jingpat na mo kecil kan. Ya sana. Dan ni tang ba latip rapi ba makaberet untuk am. Tidak mati itu ke building mo tiri ka dito no. Aha. Tidak di terang. Titik tang malik. Malik building. Bing jam. Rejak dengan tibra nomor ngar lawan tri tang munta tang sausing song sa akilin.